ki bala ban ai ya ka koj ya ka khia ha ka mun sim ki don ki bala ban ai ya ka koj ya ka khia ha ka met ki don ki bala ban ai ya ka koj ya ka khia ha ka sinsyar ha ka hadar ha ka imlang ha ka salang ngas ngau shngan sibun bakini ki ya deilang kinong kersha ban ya kershan lang na ka benta kane ka sngi ke bakrau jong ka balang tenga wanra ha kane ka por nadu ki pastor ki nong sinsyar jong ka ri ke jongi ki doktor jongi rengkat mapi ki kpa ki kmi ki himmen ki para ngawanra ka jingkup lei ka ba shis pa asnam ya phi baro tenga ai kup lei kerpang ru ya phi kum ka balang baro ka wei nadu ki baret dadu ki basan hang dia ka balang hakai rang na ka benta kani ka jingyat lenti jong phi kum ka balang shispa teli kisna kani ka dei ka jubili ka bakrau na ka benta jong phi iwei pai wei i pastori la ya thu menne balaya penbait la khamslam ya kane ka program ngala khen thik patik bat lada ngam khen snam lada nga khen yau benai mentau benai ngan rakhe ya ka silver jubilee ar thosan benai ndai pastor dia kane ka por nga snau kemen sibun haga jing sisa kombala peni thu i pastori nga dei na ka ju hi ka sinat mingi tamba ngadon sya jingai ba napi sya jingai ba sya ka jaka ka bakut jong ka ne ka sinat bat ngala yai lenti minta nadu katai ka jaka hadu ka ne ka balang ka jong pi ngala thaj hadu kata-kata haga jingya lenti tang bangiu kasi ngin syua kot aga thai nomar ngim don ktin syu daga wei banda dei ki fareng kin jing dalo ong very hendrai ngi te tang ka thai ka kot hi thai te ki para bungai pe et baro nga ai khup lai sa shisien ya kani ka jingdap jong phi kum ka balang shis pasnam ka jingyai lenti ka ba shis pasnam ka dei ka jingyai lenti ka bala jlan hadu kata-kata hagane ka berthai nga yelade ngatrai pastor SR Dakharu hidang shiten ya ka centenary ngatrai ndai pastor tharai dang shiten pi karta jong pi ya ka centenary ngatharai la ya be i banga ba di pastor ngatharai tip da tam manu tharai ka long thik kum ka jing tam snen jong iso bat ujakop namar ngia salang ngia pulelang bat mentaru ngia trailang ya ka kam ka jing ya lenti kabama phi kum kabalang philaya chis pasnam kadai ka jingyai lenti kabala jlan hadu kata-kata hakane ka perthai ka bangingim kam dai ka bakendiat banjin da kiladon kikpatmen kibala sen ya kane ka balang hadu menta kibala don hakata ka por ngakermen la dangin keli nadu kapor bagidang pulung kandai ke jingjai enti kapalai jalan hadu kata-kata ngakermen skam bakane ke jin pun kre jong phi pum kabalang ya kane ke jing dap sis pasnam phila perkat nadong sedong ngalek pan kren ya kawai ke jing dap sis pasnam jong kawai kabalang ki don ki samla ki balayar wai bha haga jingkran ngakeli ya kita ki samla ki barwai kumno samla kinyar wai biang khambang susu ndala rakhe sa sis pasnam
Ong kita kisah oi. Hai nyinyar wai bil. Perkat kata kalong bangim syem perkat ka ei kata ka siswa senam bat umno ka jing jalan jengkah katne kum ka balang phila penphu penphing phila lum lang yangi katne upai lang jong blai ban ya kemen rengkat bat phi hakane ka sngi kha jong ka balang ka jong phi phila perkat na dong sedang Hagak tian ka jauh belai kadon artli kijing rakhes nikah kibas ngau prem kawai kijing rakhes nikah ka jauh faro lakrai kli yang wai ubreu kawai kijing kawai nikah jong uherat lakrai kli yang yones kadau kalong bakim shem la pun kre yalade kile baki ai baro jong ka pertai henry nga kermen skam bakane kajing pun kre jong phi kum ka balang hang me akai rang kan long kajing berku bat kan long ka khubor sya ka pertai baka jingyai lenti ka bajalan jong ki ublai ula kerku haduk katne layo ahangne baro ki kot kisla ki balatho ya ka jingrakhe ka basis pasnam bat ngam kwa satia baka balang kan kot tangakane ka jingtho kam dei ban kotangne sisin ki ong baudon we sahab siti sedam sai imat utrei hagato ka bamenshua ki ong ka MESEB sahab rang ba udai sahab ubajula lot ha bandi secret ki ong hana bau secret baudi juduna ya ka shifau paket ha ka shisni tanga ka porke amen met udai bandi men met shifau tuli kajing ya tu kana ka ong ba utau sehab udon tang we nong trei ubayasa kuatar hakata gejeka kajing thia ka ba uthia aka dai shoboi haka poliur uturjong ru babun haba uthia ajing thia udi secret ukum kentang lang ya ka musariru sisen bulak kner kiktiu la tenru ya ka musari baro ki musari ki ba u thia aga jing thia gila pailot haka wei ka si u ong yau nam trei pechne ka jing thia ajonga ki kain perjong ki layarung ki layami ka dau kalong namar ka musari jonga kala pailot ngakwa ya me mentagas ni ba men pensulut no ya kitu kitliu baro hai ong syukri haswa ba unlay usyukri indala deplek usahab uken mau ba uklem pan pisa bantit ksai ba utrne uklem ken mau namar ba office ke jan ulale jaga office jong sahab jo tang sulek namar ba udai urat ba jong kata ba office ula syabat tang habelau syana melek ngan lek don kam jong sahab om kinong ap membioi ya kane ka bala tho om syaban rong syapo lem dalayo jingbet chua melayo jingbet wong em ngan lek la lek namar bangat rei ban sahab wong em ngim sya yi ban lek ulawan pai no da ka jing sngauram kabalingo kalong ba onda lawan pai sahab menmet na jing trai kamu seri jongu kala download lagi jing tho baro kawai ka khliu ka don jing tho ta ka khliu pei baro ka don dei kot ling khot ibal tho
Baka jingtho jong tau nong trai kalong ngam sya ban rong syapo klem dayo jimbit nanga ndala poi utau sehep ulapet kata ke jingthia jong u daki dak tho sudah kibala tho be bom sya ban rong syapo lem dalayo jimbit chua ong sehep yana mamut yana Ang nong tray em sehep ngamot yapi Henry ngamot yukan perjang ngandam sya kumbakim sya abangan rung syapi ngandam sya aru yakikan perjang bakin rung syapo kino kibaku arung kindapan jingbet syuananga para bangay payet kata kadai kajingtho bat kata kajingtho kakut handa pikum kabalang ru kane kabalatho kakut hakajingtho Henry namne syakmat kadai kajingyat lenti ke batumai kajingyat lenti ke batumai ayu bamapi kum kabalang pinpet ya ka jingkerku ya ka jingdon rengkap ya ka bor bat ya ka buram ka jong uplay kaba ulating syai hakabalang barok kawe kaktien ka jong uplay kahikai yengi bakane kadai kabalang kabapau kabalang kairang, kabalang rembai, kabalang kliriat, kabalang lumsinong, bat ki hajar, ki balang, kidei ki balang ki bapau, kidei ki balang ki bapau, hakane ka bertai, kidon ki balang ki belayai lenti, shispa arbusan, kidon ki belayai lenti, shispa kita kidai balang ki bapau nyelaya tray ya ka kam ban penbena ya ka gospel kum ka balang baro ka wei bat ka basa menta kalong ka balang ka bapau ka ladap shis pasnam pila penriam pila penbej pila le hadu katne ngakwa ban ring ya pi upai lang jong ublay bat kumno kabalang kabari kibadon hatane kabalang kabapau kane kabalang kabapau kabor kaburam kajongulai kalapau kadno pat kalong hakabalang kabari ya kabangin penkre ya kajinya syempat bat lau jong trai jongi Jisu ulawan bulai ialah kajong kakat bak ulawan sen ialah kajong kabalang siya kapertai bak ulah kular baun sawan pat ya kabaun syem ialah kajong kabalang kabampau kakenuan jong kiriungai bakan long kum kanong lek kurim kajong menta kabangakwa kalong para bangay kat bangiadon kai kajing pun kre jongi pat hakabalang kabadon hakadonut ka jongi katne kibalang kairang kila pun kre ya kajing dap sispasnem kai kajing pun kre pade ya kabapidon hakadonut hakamensim ka jongi ban ye syempat bat lau jong trai kane kapor kabangiem kaladai kapor kabalae athan hadu kata-kata ya kabangin purkhat kalaya per batasis pasnam jongi kepatmen ke jongi kapor ya kabangile kendu ya kijing hakajing ya lenti jongi ya kane kapertai para bangai bayi kat bangia don na kane kapor tongin ya keli ya lade
Katno snap ngiladon bakai ka bangilale nakabenta ka buram ka jong ulay. Pikan mau habau Jacob ulapoy syari Egypt kilaya syongkai bat uparo kuli yo Jacob kokpa melakat no karta jong me menta song tenat bay syongkai si temen temu paro rula temen Jacob rula temen kopaye katno karta jong me menta ang Jacob daga jingjau mat karta jonga habaya nujor batik batmen ki jonga ngadang red palat henry watla karet kadak tang daga jingyele bat ka jingbom don jing mentoy ei ruem para bangai bin nyin ya karta jongi katno karta ngaladon ayu ngalale nakabenta kapurom kajong ulay ya ma hakasngi kabakot ngan nom hakaminsim kumbau Jacob utnum hakmat jong paro Pikin mau lok baik, ki para bangai baik, karta, kismi, ki jamu Jacob, hakana kapertai, ki long, kirta, ki badam ta kacingele, bat ki badam ta kacing pom mentoy, ruem. Ngasyepting, yo banga, lane piru kumju, yo ngidon, hakabakum kata kajing long. Para bangai nyelas ngambang haduk kata-kata bagi balang jonge kin sarake bat kilarake kabalang jongaru kan sarake ya kajingdap sispa arpusan ngasngau sarong naga benda kata tang bangalai ro ban ngau sarong bangalale naga benda ulai Bon ladang ikili pila long Kristan ba pet nang ni yo kiyo ong kabalang kairang imay jongi day Kristan manungkong hakairang ladap mentay siswasnam dan uwe ulok ubayat huunta pila long Kristan ba uang balai bikin ni kata kanong sen balang kapanong kong tam haga sinong jungi day mi jungi ang taulak ngam siyam keli ya kami ijong me ngakeli me para bangai-bangai hamne kabalang jongi hakairang rukum ju pilaya rake ya kecindap shispa aslam kita kikpatmen kikmitmen kilalek no menta bante aga cingsep ni kibadang sa menta keli alade katno pat manga karta ngaladon ayu ngalale raga benta kapuram kajong ulay Jacob baduiso ni kan mau tu kidai kikun kibayak hasan rap kakten kajong ulay kalayat husya yane banatu kakpo jong kakbe kapalat pon yakinaki arlot kikun kibadakat shisha Ong kakten kajong ulay kakme kapalapon yakinagi kon kamjuyot hea kamjuyodem kadaw kalong bakine ki arngot ki yesyo hakakpo jong ka pikin mau ki yesyo bandaday menta nilahap le si Dr. Rani Ruban Pape jiayu tangma hakato kapor kane kabriyo kalalay hakmat jong bleng ko try
balay kajia yang aku le. Ang mulai namarba kapun yaki arjat kijat penrio kata berthai. Dai na kata-katau kia syok, kia bom, kia kura, kia lempat, hapo jong pa. Kabasau kelas sisa kata kacing kia. Taktian ka jong ulay kaya tu ya kata. Ang taktian ka jong ulay habakaladay kapor bakin yamina siya ka na kapertay kilay yakni ban minang kong. Pikir mau?